Hello paralok, khublei shibun, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel jong nga. Te khublei shibun ïa ki jingkyrshan jong phi ha kito ki video kiba la dep. Te nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka new vlog. Te mynta ka sngi nga don hangne ha Ïew Balang. Te ngan sa pyni ïa phi ïa ki tiar ki ïew ka long kumno. Te sa peit ïa kane ka video haduh ban da kut, wat nym skip. Te sa peit phin sa ïohi ïa ki tiar kiba kham best kham best. Te mynta ngi don hangne peit. Kane ka dei ka jaka die temper screen mobile, tangba kane ka jaka ka long kham, phi kham ïoh discount. Ka long khapniah ruh ka jaka. Ka jaka ruh ka long khapniah namar ba discount, bahut discount. Peit, ka ïew ka long, ka road ruh ka long busy bha mynta. Te sa ïa peit guys. Kito kiba, ki kynthei kiba kwah ban ak reel, peit une u jingdeng ban ak reels. Jingphong ha shkor. Jingphong ha shkor. Kito ki reels kiba la long trend trend ni ei mo. Te sa peit u long kumne. Shane ruh dang don ba kham best. Te phi lah ban jied katba phi kwah. Kane ka ïew ka ïaryngkat kyrdan bad ka Pan Bazar Guwahati. Kat kaba phi kwah ruh phi lah ban ïoh na kane ka ïew. Lada phi kwah wang ruh ïoh, ka wang nadien na khmat ruh ïoh. Synsar ruh ïoh. Synsar ruh ïoh, shang. Shang. Kata kat kaba phi prah ruh ïoh. Kwah shong tomtom ruh ïoh. Oh, hangne te la modify, la don jingbam eh. Rapido ruh ïoh. Oh, kylli me katno? Peit, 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 peit. Une soh ñiamtra, nangta soh apple, nangta une u coconut. Coconut. Katba phi kwah ruh ïoh, thaw rei, ka shru. Katu ka betul ka dei ka mut ka IB. IB, IB. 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 Ym don ka monster nge ta. Local. Shu wan beit, shu wan beit la ïoh. It's a local area, bro. It's a local area. Soh apple, soh apple nangta. Une dei ngi ong coconut. Coconut. Une grapes. Green grapes, no? Une dei pea. Pea. Oh, pea. Nangta kumta ter ter ha kane ka ïew phi lah lut ban ïoh. Peit ka jaka die khuri, ka jaka die pila. Pila. Ki long kiba itynnad. Kino, mano na pdeng jong phi, phi kwah ban wan ha kane ka ïew sngewbha wan. Ngan ïalam ïa phi, sa comment ïa nga. Sa share, sa like. Peit ki. Kane ka ïew ki ong ka ïew dkhar. Ki ong ka ïew sngi balang namar kaba ka long ha ka sngi balang. Peit. Une dei riew hadem. Riew hadem ruh phi ïoh, sohriu ruh phi ïoh, u maize ruh phi ïoh. Tangba ka ïew shane ka la kut ong bro. Ka ïew ka la kut mynta san da la poi ha surok bah beit. Ngan sa pyni ïa phi ïa ka surok bah kaba leit. Surok bah mo u long kumno. Kaba leit sha Guwahati. Kane ba leit shadien jong ngi ka dei ban leit sha Meghalaya. Meghalaya. Te. Ka leit sha, sha ruh ka u te u surok uba kiew shate, u dei u leit sha Guwahati, uba leit shane, u leit sha Nagaon, Morigaon, ter ter kumta ter ter. Shaduh Arunachal. Arunachal Pradesh, Silchar, katba mon. Te kane ka dei kawei ka big restaurant hangne. Ka dei restaurant kaba la ibit ibang. Te da phi kwah ka doh blang ruh hangne phi lah ban ïoh, phi lah ban ïoh nangne ka dukan. Doh blang mai he. Hangne. Ngan kylli ka dor mo paralok ngan ym thied nga shu kylli. Katno shi kilo ka doh blang? Eh, bagi. Kitna kg? Ha? 1 kg kitna? 1 kg 700. 700, 700. Paralok, nga kylli kane ka doh blang ha state Assam ki ong shi kilo 700. Tip shapoh Meghalaya jong ngi ki ïa die katno shi kilo. Hapoh Assam ki ong 700 shi kilo, tip shane, ki ong sha Meghalaya jong ngi ki die katno shi kilo, ki lah ban die 1000 ne 800, ïa kata ngam tip. Nga shu kylli, ngan ym thied, nga la ong ïa une u trai dukan ruh. Tang kumta khublei shibun paralok. Ngin leit peit sa ïa kawei pat ka dukan. Kane ka surok kaba leit sha Guwahati. Kane kaba leit sha Guwahati. Lah ban leit sha Kolkata kane ter ter ka ïang kumne, kane u dei u four lane road. Nangta kane kaba leit sha Guwahati, nangta ngan kane pat kaba leit sha Arunachal Pradesh, India, nangta ter ter ha baroh ki state jong ka North East. Ka leit shaduh sha Mizoram, Tripura, Nagaland, ter ter kumta ka ïaid na une u surok phi lah ban leit. Lada mano mano ba kwah ban leit jingleit, comment ïa kane ka video, ngan sa pynshai ma nga, ngan sa pyni ïa phi, ngan sa guide ïa phi. Lada phi wan ha kane ka jaka. Tang kumta khublei shibun. Paralok sa shisien mynta ngin leit dih sha shapoh restaurant, ngin leit bam ja shapoh restaurant ha kane ka jaka kaba ngi ong ïa phi ka dei ka jaka Topatuli, ka dei ka Kamrup district ha Assam. Ale paralok ngin. Kane ka dei ka restaurant kaba best bha na kata ka daw ki briew ki bun bha kiba ap waiñ. Ki hap ban ap nonglain, ym ïoh ban ong ba shu rung kulmar kata ka daw namar ka dei ka restaurant kaba best, ki hap ap nonglain. Ale paralok leit la ka leit. Paralok leit ïa ka jaka shong te. Ngin shong ngin sa order mynta, ngin sa wanrah ïa ka menu te. Beit ngan sa pyni ha ka por bam te na, tang mynta khublei shibun ïa ka bam mynta. Next video ngin sa. Te hello paralok, ngi dang ïa waiting mynta ïa ka puri bad ka sha. Ngi dang ïa waiting ïa puri bad ka sha. Te ngi dei sa tar bam, tang ba ngin sa pyni ïa phi ba kine ki trai jong ka restaurant. Peit ne bro lei long excited bha mynta. Excited bha namar nga la kwah la thngan palat te. Hooid, hooid. Nga ruh la thngan. Tang ba ngin leh kumno namar ba kam pat poi ka jingbam te sa ïa ap. So waiting. Thank you. Paralok, lada don na pdeng jong phi kiba wan sha kane ka restaurant te nga sa pyni ïa phi ba kane hangne hadien jong te iwei i dkhar ka dei ka jaka shet. Nangta katei hatei ka dei ka jaka ban siew pisa. Nangta kane ka dei ka jaka shong paidbah mo, peit. Peit, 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 guys, peit. Da phi kwah ban bam chips phi hap ban leit shim nangtei. Nangta ka toilet kaba mut ba ha ka ktien Khasi ngi ong kamra jingsuk ka dei katei. Kamra jingsuk mo. Da phi jynjar katno katno da phi leit hangtei kamra la suk. Te sa ïa peit guys. Ngi la poi ïa ine i puri ka jhur. Te mynta ngi long excited bha ban bam. Ngin leh kumno bro? Ngin ïa bam ne ngin ïa? Ngin ïa bam beit. Ngin ïa bam beit. Peit ne iwei bro lei i la long. Nga lei la thngan bha. Thngan bha. Thngan bha. Naduh mynstep khlem bam ja te. La thngan bha ne. Te okay guys, ngin ïa bam noh mynta. Te sa peit bha kane ka video haduh pyndonkam khnang ba ngin sa ïohi ba ka jingbam ka long kumno, ngin sa ïathuh haba ïadei bad ka taste. It's too tasty. Okay guys. Te peit guys, ngin ïa bam noh mynta. Peit ne iwei i bro lei. Ym sa bam kumno. Namar ba ym don briew ban shoot ïa ngi. Te ngin sa shoot na la jong ïa lade, ïa lade hi. Te sa peit. Wow. Tasty. Ka bang ha. Ka jingmat ka bang ha. Peit kane ka jingkha, ka bang ha. Come on, bro, come on. Te paralok baroh sa ai ki jingkyrshan jong phi khnang ba ngin sa ïoh ban thied ki camera kiba kham rem kham rem. Namar ba ngi hap ban trei shitom mo mynta. Na ka mobile ngi shoot haduh katne. Ngi sacrifice na ka bynta jong phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka video. Te ma phi ruh ym da shitom than tang ban press ïa tu ka like, ka subscribe. Sngewbha ïarap lem sa share sha ki paralok jong phi. Kumba phi la ïa la subscribe ïa ki video kiba la dep. Te mynta ngin sa ïa bam noh. Te mynta peit ine i bro lei lut haduh ar tylli. La thngan, la thngan ta ka daw paralok, la thngan palat ta ka daw. Ym se ban bam. Namar hangne ban shu ong shu bam da ka jar, kam da shu bam da ka jar Khasi bad ka jar Khasi jong ngi bad kane ka jar sha dkhar ta ka daw. Ngi shu bam beit da ngi puri bad sabji. Puri bad sabji. Puri and sabji.